ai video. Ha? Ban ong. Jong u bym lah ban ong jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Lah ban ong. Ban ong jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Ani la sep la jilut pia, la jilut. Churek. Amen. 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 Kaba U Blei u ïeit kata kata ïa ka pyrthei, ba la aiti noh ïa la u Khun ba kha marwei. Amen. Un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Blei u la ïeit kata kata paralok, u ïeit. U Blei u la ïeit kata kata ïa nga bad ïa phi. Kaba u la aiti ïa la u Khun ban ïap halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. U la siewspah da ka snam ka jong u halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Ka dei ïa ngi paralok bangeit. Ka dei ïa ngi ban kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Lada phi long ki briew kiba dih kiad, kiba dih jingbuaid bapher bapher, kiba nang bok ki sngewbha pyrthei. Ïeh noh. Ka la dei ïa phi ban kylla kaba mut. Amen. Shithi ba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong ba 6, dkhot 9. Kong, ki briew kiba dih kiad, ki briew kiba wad jingsngewbha pyrthei, ki briew ba awria, ki briew ba dih jingbuaid bapher bapher, kita kin ym ïoh rung ha ka hima ka jong U Blei. Amen. Ki briew kiba dih kiad, ki briew kiba dang, ki briew kiba awria, ki briew kiba dih jingbuaid bapher bapher, ki briew kiba wad jingsngewbha pyrthei, kita kin ym ïoh ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Ka don jong phi ban kylla kaba mut. Amen. Hallelujah. Kumba ngi khreh, kumba ngi i mynta ka leit sawdong, ki pynkhreh ïa kane ka jingwan jong une u khñiang jingpang. Hato phi la pynkhreh pat ne em? Phi la pynkhreh pat ne em ïa ka jingwan ka jong u Jisu Khrist? Sam, oh, oi, oi. Ka Baibl ka ong, u Jisu u la leit sha bneng. Ka wen da stu khmat ne. Ka jaka na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. U la leit sha bneng ban pynkhreh ka jaka na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Yes. Bad u ong, Amen. U sa wan shaw. Haleluya. Khreh ïa kata ka jingwan shaw ka jong u Jisu. Amen. Phi la pynkhreh ïa kata ka jingwan biang jong u Jisu. Lada phim pat pynkhreh, kane ka la dei ka sngi ïa phi ba pynkhreh noh. Amen. Kane ka la dei ka sngi ba phin pynkhreh noh. Amen. Ba phin peit noh ïa ka jingïap u Jisu Khrist. Amen. Ka Baibl ka ong, lada uno uno u khot kyrpad ïa u Jisu, ïa uta un pynim. Ïa uta un pynim. Balei ngi wan ïalap ne paralok ba ïeit? Balei ngi wan ïalap hangne? Namar ka dujok ka don shisha. Ka dujok. Amen. Ka don shisha paralok ba ïeit. Bad don uwei u briew kumba la ong te nongïalap ne. Don uwei u briew ba la poi sha dujok. Amen. Haba u, sa pule hi Lukas 19 lynnong. 16. Yes. Haba u ïaid ha kane ka pyrthei, u plie bad ha dujok. Asapi. Asapi, asapi. Asapi. Asapi, asapi. Asapi. Wah, asapi, asapi, ya, wah. Em share video. Haba u kwah ban pdiang ïa U Trai ruh um lah shuh, paralok ba ïeit. Ka dong, ka dong, ya, ya. Kata ka daw, donkam ïa ngi ban kylla kaba mut katba ngi dang im. Donkam ban kylla kaba mut katba dang im. Pynbeit ïa la ka jingim. Pynbeit ïa la ka jingim bad U Trai Jisu. Te phin ïoh im. Amen. Amen. Ne, te ngi haba ngi peit kynta. Kumba kine ki jingdei jingthied, kine ki jingbam, kine ki jingbam kin pynhun, kin pynhun tang ïa ka, kin pynhun tang ïa ka doh. Amen. Kin pynhun ïa ka jingdonkam tang jong ka doh. Dei, ka dei. Kumno pat shaphang jong ka mynsiem. Ka dei. Kumno pat shaphang jong ka mynsiem, paralok ba ïeit. Amen. Kumba kane ka jingbam kaba phi bam ka pynhun ïa ka jingdonkam jong ka doh, ka pyndap ïa ka jingdonkam jong ka doh. Kumta ruh ïa ka mynsiem ka jong ngi donkam ïa U Jisu. Ngi donkam ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi ruh. Yes. Yes. Um kwah ba ngin jot, um kwah ba ngin ïaid sha ka pop. Amen. Um kwah ba ngin poi sha dujok. Namar sha dujok u khlem thaw, u khlem thaw, u khlem buh na ka bynta ka jong ngi ki briew. Amen. U khlem buh ka dujok na ka bynta ka jong ngi ki briew. Hynrei u buh ïa u Soitan. Amen. Ki angel jong u. Haleluya. U buh ka dujok na ka bynta ka jong ngi, paralok ba ïeit. Ka la dei ka por, ka la dei ka por ban kylla kaba mut. Ka la dei ka por ban khot kyrpad ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Phi kynmaw em mynba u Noah u ïalap? La long ba sum. Phi kynmaw mynba u Noah u ïalap? Yes, brother. Amen. Yes. U ïalap shaphang ka jingsnei um. U ïalap shaphang ka jingkylla ba mut. Amen. Hynrei ki briew ki rkhie beiñ ïa u. Hynrei ki briew ki rkhie beiñ ïa u. Dei. Ki tymmen la plie. Ki tymmen la plie. U ïalap jingsnei um, jingsnei um. Kylla shi kylla ba mut. Hynrei haba ka um ka la wan, lehse ka um ka la dap hangne. Lehse ki briew ki la kyrduh ïa katu ka ïing ne. Ki la ong, Noah, Noah, plie. Ngin sa ïap. Yes. Jingsnei um. Lehse u Noah u kwah ban plie palat. Hynrei um lah. Yes. U kwah ban plie. Namar ym dei u Noah ba khang. Ym dei u Noah ba khang. Dei U Blei uba khang. Amen. Ka Baibl ka ong, katba U Blei u dang plie, katba U Blei u dang plie, ym don ba lah ban khang ïa ka. Kaba U Blei u dang plie ïa uta uba lah ban khang ïa ka. Hynrei ynda U Blei u la khang, ym don shuh ba lah ban plie ïa ka. Kylla kaba mut, katba ka pdeng ka nang plie. Amen. Kylla kaba mut, katba ka pdeng ka nang plie. Amen. Wad phi ïa U Trai katba phi nang lah ban shem. Khot ka khmat ïa u katba u la don ha jan. Khot ka khmat ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi paralok ba ïeit. Khot ka khmat ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Amen. Donkam ïa phi ban kylla noh kaba mut. Ïeh noh ka jingdih. Ïeh noh ka jingdih kiad. Ïeh noh ka jingdih buaid. Ïeh noh ka jingsngewbha pyrthei. Wad noh ïa U Blei. Wad noh ïa U Blei katba nang don ka por. Ïa U Blei u khang. U khang noh kumba khang ïa kata ka ïing lieh. Ïa U Blei u khang noh kumba u khang ïa kata ka ïing lieh, paralok ba ïeit. Ym lei lei. Ym lei lei haba ki ïing ki khang. Ym lei lei. Ki dei tang ki building. U Blei um shong hangtei. U Blei um shong hangtei. U Blei u shong ha phi. U shong ha nga. Ngi ngi long kata ka temple ka ïing sah ka jong u Mynsiem U Blei. Amen. Duwai, duwai. Duwai ne? Duwai. Duwai. Duwai noh. Duwai noh. Donkam ka sound bai. Em, dang sdang. Dang sdang long tei sang. Nga rum sha dang sdang long tei. Long mem tu dang sdang. Ndei re, donkam ka sound. Dang sdang. Kam dei re ba suk. Ndei phi la ïa kren, ïa kren em ka long leng ïa u te. Ka wan me. Yes. Dei ka. Ka ktien ka jong U Blei kaba i shakri jong U Trai mynta ïa pynkynmaw. Ka donkam ïa nga ïa phi ba ngin aiti ïa ka jong ka jingim. Amen. Biang, biang. Namar ïoh ba ka por. Di, di, da kum. Namar mynta ngi dang don ïa kane ka lad ba U Blei u dang plie ïa ka jingkhang ka jingïeit ka jong u. Ba u dang ïai khot ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Amen. Ba phin aiti noh ïa ka jingim ka jong phi sha U Trai. Amen. Shuwa ba ka por kan tieng ban khang bha ïa la ka jong ka jingim. Ko ki mynsiem kiba kordor, ko ki hynmen ki para ki jong nga. Ko ki mynsiem, ko ki para shnong ki para thaw. Amen. Ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi iwei pa iwei jong ngi donkam ïa U Jisu. Namar ym don da kawei pat ka lynti ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Jisu u ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim te. Amen. Ym don uba lah ban leit sha u Kpa hynrei tang da nga. Nga kwah ban ong ïa phi kumba kine ki nongkren ki la kren sha khmat, ki la kren. Leh nadien leh. Ym dei da ka balang, ym dei da ka jingshakri jong no jong no kaba pynlah ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka bneng. Hynrei kaba long ka lynti ïa ngi sha bneng. Hynrei U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, u ong nga long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim te. Amen. Uno uno uba lah ban leit sha u Kpa hynrei tang da nga. Kaba mut ka donkam ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ba ngin pdiang ïa u ha ka dohnud ka jong ngi. Kumba i nongkren mynne sha khmat la pynkynmaw na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 3. Ïa kaei ba U Jisu u kren, u ong nga khmih, nga ïeng ïa ka jingkhang bad nga tieng, bad uno uno u plie ïa ka jingkhang ngan rung hapoh jong u bad ngan khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Kaei kata ka jingkhang? Kam dei ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, kam dei ka ïing mane, kam dei kano kano, hynrei ka dei ka jingkhang ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ban bakla ïa ka jong ka jingim. La U Jisu u don em ha ka dohnud ka jong phi? La phi leit jingïaseng, phi wan jingïaseng, hynrei pynthikna ïa la ka jong ka jingim. Hato U Jisu u don em ha ka dohnud ka jong phi? Nga ngeit ba phi leit nangne, phi leit sha ïing, puson ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka janmiet kaba mynta. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi kiwei pa kiwei kiba shah shuwa ïa ka jingim ka jong U Blei. Bad ngi leit ban ïa pynwai noh ïa kane ka jingïalap ka jong ngi ha kane ka jingim kaba mut. Bad nga kwah ban, shuwa ba ngin pynwai, nga kwah ban rwai sa kawei ka jingrwai. Bad hadien kata ngin ïa pynwai noh. Kane ka jingrwai kaba ong ïa kane. Sa shisien. Shen shen Trai. Wan sha u nong ki jong sha ïing nong jingkut. Hato phi la dei ne em ki jong U Trai Jisu? Lada phim dei, phi hap ban pynthikna noh ba phi dei ki jong u. Amen. Namar shen shen, ym slem shuh naduh kane ka sngi, ym slem shuh ba un wan ha shen ban wan sha u nong ïa la ki jong. Lada phim pat ïasuk bad U Trai, leit nangne sha ïing, duwai, ïasuk noh bad U Trai. Amen. Lada phim pat lah ban ïehnoh ïa ki jingim kiba sniew, ïehnoh noh kylla kaba mut, aiti ïa ka jingim ka jong phi sha u. Namar u, phi dang im, phi dang ïaid, phi dang ïeng, phi dang ïoh ban pynhiar, ban ring mynsiem. Namar U Blei un ïai ap ïa phi tad lano ba phin aiti noh ïa ka jingim ka jong phi sha u. Amen. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ngi sngew ban ainguh ïa U Blei, ba U Blei u plie ïa ngi kane ka lad, ngin ïoh ban ïeng ha kane ka ïew ka jong phi, ban pynsngew ïa phi ïa kane ka khubor ka jingim ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba phi la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Leit nangne sha ïing, puson ïa la ka jong ka jingim. Hato U Jisu u la don ne em ha ka dohnud ka jong phi? Hato phi la ïasuk ne em bad u? Hato phi la don ne em ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, suk kiba khuid, naba kin ïohi ïa U Blei. Amen. Ym pher la phi long ki Khristan la katno phew snem, hynrei lada ka jinglong jingim ka jong phi kam pat khuid, kam pat don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ym don jaka ha ki hima ka jong U Blei. U Jisu u ong, suk kiba khuid, naba kin ïohi ïa U Blei. Pyrkhat bha ïa la ka jong ka jingim. Hooid, phim ju dih, phim ju bam. Hooid, phim ju leh kano kano kaba sniew. Hynrei kynmaw ïa kane kawei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki hok jong phi ki long tang ki jaiñ kiba bibngit ha khmat ka jong U Blei. Ka donkam ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingmap, ïa ka jingsait ka snam ka jong U Jisu ïa ki pop ki jong ngi. Bad hangta U Blei un pdiang sngewbha ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngi leit ban ïa duwai, ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Amen. Haleluya. Nga ainguh ka Trai ba me plie ïa ngi kane ka lad, ngi ïoh ban ïeng ha kane ka jaka, ngi ïoh ba ïa ka pynsngew ïa ka ktien ka jong me sha kine ki mynsiem kiba kordor. Amen. Kata ko Trai, Blei Trai, ki longkmie longkpa Trai, kin ïoh phai sha me Trai, Blei jong ngi Trai. Ïoh ban suk thik ha ki dohnud ka jong ki, ko Trai Jisu. Ai ba ka ktien ka jong me kan shong kyrhai ka dohnud ka jong ki. Kin long kum kato ka khyndew kaba bha, ko Pa. Amen. Trai Jisu, haba ka ktien ka jong me, ko Trai, symbai u hap, ko Pa, ba long ka ktien ka jong me, ko Trai, u hap ha kane ka khyndew. Bad ko Trai Jisu, kane ka khyndew, ko Pa, kan ïoh ban ailad ïa une u symbai, ko Pa, ban ïoh ban suk thik, ban u san, ban u long jingthung, ban un da sei ïa ki soh ha kane ka jaka, ko Pa. Bad nga ngeit, ko Trai, ka dohnud jong ki ruh ka long kumta, ko Pa. Trai Jisu, long ka burom tang sha me, ko Pa. Ka jingpyndonkam ka long tang sha me, ko Trai. Amen. Trai, ai ka jingkyrpad ka jong U Blei Pa, ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai Blei, bad ïa ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai kine lai kin ïa shong sah ryngkat bad phi iwei pa iwei, kiba pdiang, kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin ïoh ïa ka jingsuk kyrhai ha ka jingim ka jong phi. Shaduh kiba bymjukut, bymjukut. Amen. Amen.